Aku boleh pi barat saya sen. Hagi keteng ba em ka badan bor ka jong try Jong U Jesus Christ. Ai ba jinga ye ka jong boleh. Dau khon kan long kar hai bat fi. Kubor ga ni ka por ga long. Bo Jisu U em hapdeng ki bangai ki Jong U. Jisu U em hapdeng kita ki bangai Jong U. Hapdeng kita ki sunran. Hapdeng ki nak ki sunran ki ki nongbud. Ki nongbud ki ki ba e tapan sim you try. Bo Jisu U em hapdeng jong ki. Ai ngu yu blai ki tien jong blai ki gospel ka ba go mu Johannes ka long ba khat sao ka arpo ka ba ong. U Jisu daladi hi open power ba wong. U no ru na markata u e janga. An eat your u dok pa chunga. But ngaru ngan eat your u. But ngan wan ho u. But ngan pan pao ho u. Snap. Unu ba eat nga ong Jisu. Ngaru ngan eat your u. An eat your u shwa dok pa chunga. But ngaru ngan eat your u. But ngan wan ho u. But ngan pan pao ho u. U Jisu ya kran balagi jong senran. U Jisu ya kran balagi jong ba eat ba time. U Jisu pan pao ya ladi ha ki senran. Hakani ka por ga day na marba u Jisu. Ya kran mat ki sunran katukan ni por shwa pun sa late not ya ban late not na gani ga prathai shong basa ban late not shala ka jong ka ri ka ta kalong ka benang ka yin ka jong u hi bat ka yin ka jong ba jong pi ka jin ka jong try but Jisu wong hangi namar kata hakmi ken nga ngano mino kon sweat ya fi ngalong lambat fi ngan sawan pada bi shisha Jisu kran shwa gani ka kalong ka ba kat sau hi Agilong ba kat lai katukan ni gidikot Ukraine wong shisha what ki kuslai ni gadolud ge jongfi namara coming a long lem but pi wong ka yingi pa janga gadon bun ki politician ne ngan salai no ban pen krega jaka padahin gatangan wan man show ye fi bahaga bangalong mga piro pilaban long wong namar kata pipi tip igalanti gajonga bad namar kata fi tip kan shai ga bangan late bad ka ai galanti ga bangan late ti Thomas on Kutright Shai ba men lai tingim tip bat khang no ka takalanti ka kom ka no ka takalanti ka jomet di wang ngim tip ka nyir galanti haba ngim tip shai men lait sam nu sangram ya kran bu Jisu wang ngim tip shai ba men lait Jisu ngan lai not ngan lai shabnang o ngan shi ka ying song ne ka jonga ha ka ying pa jonga ngan sawan pat ban shau fi pada ka bangalong mga ban pila ban long lang pentingan ni lagi jong senrat kat bau ni senrat bong ko try shai men like ngim tip kum taru te kum no kan ngim tip ka lanti ka jong o Jisu jawab daga ba om now belong ka lanti ba jong shisha ba ga chingim de don weru ban wan shok pa handrai tan daga hakmi o ngan wan pat da shisha nganomino kon sweat ifi ti nu Jisu wong hakmi nawar kata ngangalong bat ukpa jonga padurok pa jonga olong lam bat na ti namar kata uni weipat usanran ukniktin uta udai Philip bat ula ong Jisu ko try pa bamen pen pau kain topen i hangi ukpa jome te kalapiang yangi ong topen i hangi ukpa jome te kalapiang yangi bangin tip igalanti jome bangin tip iga yingshong ga jome bangin tip iga ka jaka jome bamen salat chebneng tingin tip kan iga galanti bangin tip kan iga ying jome mar ka topen pau hangi ukpa jome kalapiang yangi wong banginom kalisyo u Jisu juba pau Philip dong ko Philip slam kata mangala don bat piru hatu piam shom lai chu inga kumnuti me mem pop shom lai chu pa jonga wow new Jisu kali berwong namar kata hakimi nga ong afi banga long ha ukpa jonga baruk pa jonga ulong hanga mem shom lai chu inga aslam ngalong lembat me hatu mempat shom lai tu inga menang kali penban topen i ukpa jome hanga nga long hokpa kpa jonga ulong hanga skap u Jisu berukpa ke long shitli kumtaru Jisu ong ngaru long hokpa berukpa ulong bat nga ti kumtaru ken haba nga long hokpa ti ukpa ulong bat nga la de pi long bat nga long bat pi u Jisu em mapdeng gi bangait u Jisu em mapdeng kita gi nongbud ki Jong U Jisu em mapdeng kita gi ba i yo namar kata u Jisu ong ti namar ba kom mangangalong ha ukpa ulong hanga ngi long shitli kom ta ken mapiru pilong hanga ngangalong ha fi padu ta ukpa jongaru long ha fi tingi long shitli ngi long kawe namar kata ti u tau bangai hanga ti wong un yo em ken namar ngangalong ba em piru pin em
Hallelujah. Jisu ang namar ba ngangalong ba utaw ba ngay hangaw unam yapt namar ka daw ang hakimiti la daw ru ba yanga ba sumar ka ktin ka jonga te ngaru nga yo ba ngaru nga duayo pa jonga uba baneng ba ai hafi ya sim uba nong pentingan uto wepat nong pentingan sim ka jing shishaken uba ka perthai kamla ben priang yo namar kam yo barkam ituro yo phin reiti pi thu ken yo namar bat pi namar kata utaw ba hanga ti hafi blai jong abat jong fi long mansim Jisu long mansim namar kata ong taw ju mansim ba ko do ba hanga ro hafi namar kata ken ye long shitli namar kata Jisu ngi so tu shai gi bagai ka dollar ka chong abat chong fi ha kita ki nongbud ki Jong U ha kita gi ba yo but wong namar kata ken te taw ba sumar gi ktin gi jonga te shisha an yo do kpa jonga utaw ba sumar gi hukum gi jonga utaw ba dan ni gi ktin gi jonga ba sumar gi hukum gi jonga utaken yu ba jonga ba utaw ba jonga an yo do kpa jonga ngarungan yo markatangin ya wan dengan pan pau hallelujah uni Jisu mapring jonga ba jong fi Jisu ki ba ngat ki Jong U ki ta ki nongbud ki Jong U ki sanran ki jong Thomas ki jong Philip ki yo Jisu ki jong Petros ki jong Johannes ki jong Jacob ki yo Jisu ki bot yo Jisu ki dan ni ka ktin ki jong Jisu panamar ka ka ba kot jong ka ching ka jong ki ru khain ki yai ne baru Jisu bet ke laisha banang rangkat lampat uni Jisu bela kolar ban ban don lambat ke senran udan lambat ngabat pi la kolar shai ke ding ktin namar ka dau ta bo bot ngau ngau ken namar ngalong ba utaw ba dan bat ngau bo bot ngau ken Jisu khat ngab ne fi ban yo diang ya dengan ching bam chikut ka ching ga bakrahai ka ching ga jing dor ka utrai ka ching ga jing dor ka jong men sem bakut namaru Jisu la yap la lech pening men sem bakut la wan da ba dwai Jisu ka pau pai men sem bakut u her ban ngaban pi u dan grahai ban ngaban pi ken worship ting Jisu lam ni what cause lai ngano mi no kon sweat ya pi agami ngan long lem but pi penom yap telele penem mong utrai hallelujah Jisu dan bring changa ba Jisu dan bring jong pi what ke slide ka dono jong pi dang shungai worship ting kami shu Jisu makani ka percaya kami yo kami shu lanu ruenga shen kam nom yo shibit arbet ka nom yo isu pi te pin yo pi pin yo kami pi ka ngai janga Jisu pin yo kami yanga but pin yo kami ru junom namar pi manga nga but namar ka pi ru pi hallelujah uni long try jong pi Jisu ka so try janga ba de fi do kata release ka tin ka jong try pi abe ka jing ka jong ublai kan twitch ban pi pin mati ka jing suk pin mati ka jing kemen pin mati ka jing dor kat ka jong try blai we je fin tang shan ka khamat ka jong wa fi hang no ru ka ba pi don hallelujah ai ti la de show try twai but phot kar pat man ga sni man ka por puri ka bible ka ka ktin ka jong blai ka hukum jong blai ka bible but le ru ka practice ru ka prime dar ka per ma fin kar khui ga fin bring jong fi dan ka jing ka ba pau ba hai ka kemen ka ba suk baru try long la bat ni do blen gar khu nam da jong ba jong fi nam da ka buram ga jong amen yin se shampar ga we ga sngi the shy ga we pat ga khu boram da ka buram ga jong amen and amen.